Tikindiat ngaku aban keren ru ya ke ega ba former health minister ba elhek da borom ngalong kendit tu sing lega shlom ba ngabun kitur program ru sabar jongka konstituensi te saga jingbut kam apo konstituensi ngala sikum boteng na wegi isu dengan aku aban riak ba ha bade bani ba kamde ban mi khamtam naga sur jong ki MLA lani jong ki minister belin haban perkhat agar kom ka bakar pang kumba iba elek ya jengmut show health minister present health minister ban ai jaka kerpang ya kita ki doctors ki bawan na sabar jongari ngaso labiang enough is enough ngimla ban ya compromise ya ka land is life kama skwa ban keren kalong tang ni koi kani ka pan pau jeng kan thok ba jor bat ngastu ba ka ban sing decision ka government kan mula hi marwi ngan hab banong wei baning kong do ban persha nang ni samat ban kata klumar ka ya ka jaka puta nama ka jaka puta ka di jingim ten rei ngasngo bakani kan chop pan pau ya kata ka jing ya ka jinglong bamban jur ke jonga ban ai jingmut kum ka jing ai jingmut jing ba elhek ka persusi kathang sha kadi ta ka jing ai jingmut hoi ta ka persusi kathang nomor pikta ya ka jaka pi perkhat nam ta ki wei ki mana bar haba ki wan chini ki layo tulok layo ka quarters better facilities layo lemba ki quarters ka jongki lapiang enough nginum la ban nang ya compromise yo ya kalan ban nong kam relate ya ta land transfer act lawan ra khanang hap la kalawan khanang hapo ka ngamut ka an ban ya da kerpang ya teng jaka ka puta khanang bangina ban IT pateng par chakalawai kilong dien ki jongi namar nginum la ban esbon kum ka state ni phai po border kan no jingdu ni phai ne po hani po shillong city kan no jingdu ni phai kleng jong joki wi par ki banta ka khamta mo lawan ra ka amendment jong ni ka land transfer act jingdu bkhrau da kata ka jing wan jong ki wei pat company the industries ki wan yani ki institution lani ki hospital bater mo komangi pe ni grims kum pe ni ho ngam i bodon ka jing mentoi padengi ki trai jala ngi bodon ka jing mentoi ki wei pat ngaso ni sakmat ngangit skemo pai ba khantam collection kelajan unda bishar unda puson namar ka jing thabbu ki jong phi karitang shi second phawa padu sansnam bar ka jing simbanta ka jong phi ya collection da thabi ka vote ka dei phi simbanta lam banrai kumno na ka banta ka lawi jong ki long dien bar ki pateng bar kani ngapan pau ya kata ka jing ka strong condemn na ka yang jonga kumu emali ngalong concern ngalong very much concern ha bari bar ka land ko bangong beng ngayai ong biang bar ka jingim land is life ka khendo ka jaka ka puta ka dei ka jingim ka batang sisin ngiyo sisin ngido tamar ka da komuni gi jing ai jemut bomdei ban entertain show tamar ka dong la donong kum ki trai muluk bar kini ki phoi babon ba ngi haban review la dang yo ya ta ka government ka patbai